flash phone pro kajing tip nam ta candidate ki ba apply gini ki post LDA but beyond po ka Meghalaya Lokayukta take exam nam ta kini 8 Mei iktarik te kat kum kane exam kade pratrigu Jun bro artli kade pratrigu Jun te nam ta ke LDA kade khandai steng mustep adu khatwe steng bat nam ta ka post beyond kade r baje jan met adu lai baje te nam ta kini gitu kiba apply kini post kiba day bantu exam the eligible candidate may download admit card from the website te sa download ya admit card ka jong phi hapo ka website antara pinang hi kane ka website http macrecruitment.nic.in te sa download ya ka admit card ka jong phi ha kane ka website chwa ban le thoy kan exam la ne phila ban download no mentaru mar wa gila dab ai te sa le ya ka bonon kam kitu tang gi bala dab apply mo namta kan exam kan dei prater ujun sakan mau ya ka por bat sakan mau ro ban download ya ki ya ka admit card ka jong phi tang gi ne jing tip flash one